Ki para bangay bait, bat ki parlo ki bait, ngi ay kublay pi baro, haka kerteng ka ba koridor tam, kajong utray, baru nong penim jangi u Jesus Christ. Kajing kublay kerpang yapi, haka ni ka revival Sunday, ringkat kajing duway, bau blay un kerkuyingi, haka ba un te yaw man siya makot ka revival, hapadeng jangi lang baro. Ngi pediang sobaya pi, siya gani gajihikai, kabawan link ba ka YouTube channel, jong kabalang Presbyterian Mauro. Ngila poimenta siya ka part 3, jong kani gajihikai, halor ka history, jong ka revival. Ha kani ka part 3, ngin kmi yaki lightly ki revival, kibalajya hakari kasi jantia. Kabanengkong kalajya hakisnam kat kendai spa san, hadu kat kendai spa nyo. Kabaar kalaja hagisnem kat kendai spa san pusan, kat kendai spa san pun rio, bat kabalai hagasnem arjan rio. Kenang bangin soto khamba, ya karukom jingwan jogri Bible, ha kanigari ke jongi, ngideban kmi shua, ya ka jingki ri Bible shari Wales, nado ka spa snem ka bakat pra, ha ka spa snem ka bakat kendai, bat hadu ka spa snem ka ba arpau. Kamat kabaningkong, ka revival hari Wales, kat kandai spa saw, kat kandai spa san. Haka patu, ngiladap ekran syapang ki evangelical revival hari bilat. Nadu ka snem kat new spa lai pupra, hadu ka bajan kut jong ka spa snem ka bakat pra. Ha Wales pat ka balang kala sedang, haga snem kat new spa lai pusan, bat kala ne kumbasan post nami ai. Hari Amerika ru, ka revival kalaki rengkat-rengkat, ya kaba kilakot ka Great Awakening. Ngiliu i kumno ba ka evangelical revival, kala penmi ya ki Calvinistic Methodist Societies, keleng kari Wales, ki balalong hadien pat ka Welsh Calvinistic Methodist Church. U chairman jong ka society meeting ka banengkong, how January kat praspa, kat newspa sa pulay, udeu George Whitfield. Namar katangi de bantip, bau moderator uba ningkong jong ka balang kemiha Wales, udeu neu nong yalap revival u George Whitfield. But ki dekot jong ka Methodist Association ki ba ningkong ru, ki day ki briu ki bala yo revival, but ki ba shit hem haka jing shakri ya ublay. Ka jing seng ka batikana formal establishment, jong ka Welsh Calvinistic Methodist Church, kalajia haka snem kat praspa kat way. Lapan kala kerteng pat, syaka Presbyterian Church of Wales, haka snem kat kendai spa lai pulai. Hoit mlalen, baki nong le jia seng ha Wales, haki ni kisngi menta, hajar arpo. Kila nang duna, bat ki dekot balang ru, kila nang hiar, man ka snem. Imat ka barandi, ka jangkup jong ka revival, ka lahap halor ka balangkun, ka Presbyterian Church of India, ka balakot mentapalat iway point san million ngud ki dekot, kat sanlak ki para bangit, hapo ka balang Presbyterian. Kat ba ka balang kemiha Wales pat ngosun ka sa satang arpo hajar ngud ki dekot menta. Imat kala day por pi para bangit bait, bangin duway shit rem, bau bleon pa sashisin, ya ka revival, haka balang kemi ka jongi ha Wales. Imat kala day poro, bangin pa missionary kala, nang minari kasi jantia, syatay syari Wales. Hot, kari Wales menta, katerkong mensim, henreki snan ki ba mensua, laju tip ya kari Wales, kum kari jang kari Bible, kari jang ki nong yalap, kari jang ki jingruai Kristan. Ha ka spa snem ka bakat kendai, kila ki sautali ki Bible bakraw. Ha ka snem kat praspa arpu kendai, kat praspa laipu kendai, kat praspa saupu kendai, hoi. Hagas nem kat praspa san pukendai ru. Nalor kita kidon ru kat tu kat ni ki jingki ki bakhamrit haki kat tu kat ni ki jaka kendong congkeri Wales. Hari kasih jantia ru ngilamat lightly ki revival bakraw bak kat tu kat ni ki revival ki barit haki kat tu kat ni ki balang haki kat tu kat ni ki jaka congkeri. Kini ki revival
ha Wales menshwa kila long utit snam jong ka jingkershan ye ka mission hari kasih jantia kinong Wales ha katugopor kila long kibatuk kinong ti doyong kinong sanar kinong rilang brot bat katu kat ni kinong tanjan henre kila ai lut kat kabakidon ban kershani ka mission hakilung kasya ko magikot menshwa kiritor selhet bara pedeng kita ki lusai lemda day nagari Bible ka mission hari kasih jantia hasil het bara Mizoram kanum roy haduk kat ni lemda day nakiri Bible ha Wales nginum yo agi missionary kiba shit hem mensim bat kibala penrung ya kani ka mensim ri Bible haki para banget hari kasih jantia hadien kita iki ri Bible haki snam kat praspa arpu kendai lep kendai sapu kendai bat san pu kendai kalawan biang ka ri Bible bakrau haka snam kat kendai spa saw kat kendai spa san uba pau khamat haka ni gari Bible ude usamla Evan Roberts Henry ka jing snang jong gari Bible kalau na ka testimony jong ka way ka kena samla ka ba arpau snem karta ka ba kerteng ka Flory Evans ka bawan na ka ying jong ki nongtong dok ha South Wales haka way ka steps ngi utry how February kat kandai spa saw Reverend Joseph Jenkins ula pelong jia seng haka balang a new key but ula keli ki samla kumnu ki snow siapang Jesus Christ shibun ki samla kila sakhi but kaddu kala yeng kane ka Flory Evans but kala kerentang silan nga ia try Jesus Christ dala ka doknut baro kumta hi kala ki kari Bible haka ta ka yeng mane but baro ki samla kila pla baki yo Jisu ban baki kloy ban shakriya o ki ruai ki yam ki duai daga jingsha mensim kari Bible kala pur syaki balang bat ki shnong ki bamarjana South Wales kentup ya ka blainanerk usamla Evan Roberts pan ubalong tangunong ti doyong ubam dayo ban late school bha ulayo jinkendo haka jia seng ka balalong haka nega shnong blainaner haka arf kandai tarik u September kat kandai spa saw uniu Evan Roberts uju duai bat uya sajur naga benta laga jong ka ri bat ka jaj ben riu ka jing duai ju man ka por kalong to pendem yang i atrai to pendem yang i Evan Roberts ula yalap keleng keri Wales bat shadu bilat ru shim yo lat banda pentebet bahaya de haka jing puli penban ka jing yalap jong u kalong daka bor ka jong men sembakot dagi spa hajar ngut kila shem jing kendo bat kila wan ban IT yala de ki yeng mani kila shlai bat ka jing rung dekot kala buon hadukat takata kinong to history ki sakhi baki par doyong kari Wales kila kelalong naki krem jing thala syaki temple bala pendap dagi surging ruai kinong tre ki krem doyong ha Wales haki parnar baraki karkhana sannar kilong ki breu ki ba rang haka kiat ka khalai ka khtin si khtin sang baraki judging snew ki ba bon rekini kila yo ya ka jingkela ka bom la ban mudur bak la pentemai bak la bak ya ka imlang salang barok kawai usahab G Angel Jones haga kot ka history jong ka balang uthok kumne hapadeng kendiat benai la penia sok shibon sya ka balang arpo ajar ngut tanga padeng shi benai shiteng kinong bishar baki pulit kia syong klem kam ki papakiat kila kenjak jar haki parmau bat ki pardoyong haka jaka kaya tim bat kaya mai ka tiensi bat ka tiensang layo snow tangi ki jing ruai chong ka sayon uparolok ubalaya yalap lembaru Evan Roberts bat hadin ulalong kunum jong uday Sydney Evans uni ulawan kumu missionary syari kasih jantia bat ulalong principal jongka Chera Theological College asora hagis nam kat kendai spa pun riu haduk kat kendai spa sau pun riu
Nampan le research pa halor kani Henry imat shibon nagi missionary nadu Thomas Jones hadu ka pateng jong Sydney Evans kidai ki balayo mat ya ka revival hakari ka jongki kamat kabaar ka revival hari kasi jantia kat kendai spa san hadu kat kendai spa nyeu ka revival ha wheels kalong ka pla shisha baki kubor kilapur keleng ka pertai Habaki Kristan hari kasih jantia kila yo snow ya ki jingja Wales kila terang ban yo mat lem ya kari Bible nadu bawanu Thomas Jones bat balaseng ya ka balang kila ya menta palat rupo snem ka jinglong mensim kala sedang ban hiar bat ka jinglet jing sengru kala sedang ban long tang ka jing pendek rukom kum taki kasih kila terang dik ya kari Bible Kumbau Evan Roberts sula duai nagabenta kari Wales ki kasiru hakitu ki snem kilaya sa jubor nagabenta kari ke jongki bat ki duai baga jat ben riu ke jongi kan kelalong ka basyania hau Jesus Christ kumunang penem ngipuli syapang ka balang mau pelang ka baju pelong ya ki jing duai kerpang nagabenta kari Bible man ka janmit las ngiu belai Nadu syua bakan jakari Bible Wales. Kabamut nadu kasnem kat kendai spa lai. Kani ka jieseng duai ri Bible kala nang rehem. Hadu bakan dak ta om tangi ki rangba henrei ki samla bat wat ye ki kena ru. Kani ka penpau ia ka jia dei ka bajan bha. Hapadeng ka ri Bible bat ka jing duai asad. Namar ka tanga khot ye pi ki para bangit bait. Bapin mun day ban du mensim hapa den ka lockdown ka bangi de ban yai lingba henre bangin duai bat bangin yai duai bangin ya sad naga benta gari baga jat beriu ka jongi ba anda ngelayo ban wan biang syaki yang meni ki jongi ban ya long biang ki jia seng ikwa te ngi trang te bakan wan sasisien kari Bible hakani gari ka jongi kat kum ki kitab history kari Bible hari kasih jantia kala dia ningkong haka mau pelang mairang presbytery kabalalong haka balang presbyterian paryong ha kitarik kat nyu hadu kat kendai umat kat kendai spa san hot ka jing shemen sim kalapau nadu artayo shua kani haka assembly kabalalong haka balang nong saulia nangta kidon parru kidulir barim kibayato baka jingki kala sedang nadu ka presbytery ka ba shisna menshua ha ka balang nongramai ha ki tarik kan rio hadu kat pra Januari kat kandai spa sao henry ha ka jing soto pat bahi ka ri Bible ha ka ri kasi jantia kala ja ningkong ha ka balang presbyterian paryong how much kat kandai spa san i pastor i bakran menem step i Reverend BRL Maulong idei naka paryong presbytery ki jieseng hakane ka presbytery kila long daka jing peluk ka jong men sim bakhut ki jing ruai kilong ki bashir hem bar ki jing duai ru kilong ki don bor ki ngau tana de bar ruai ka tu ka jing ruai jing it kat ki duriau ki jieseng ki beteng si beteng da ki bon kenta Om tang bagi Kristan kilong kibat terang Henry kibalapan krek ru yala de banyo mat ya kari Bible kading jong mensim kalapur stat syakiwe ki jaka hari kasih jantia bat keleng kari war sora bat nadu tan west syadu tan jantia kamtam ha juai bat syangpung kibalong ki mission center ki jieseng kila peluk daga ding ke jong mensim Shibun kila syam jingkendu namar ki pop ki ino ega kiat ka khalai bat ki kam auria ki kela ka bamut bat ki wan ban penia so yala de bat kabalang ka jingki revival ka bakrau kala dia ha ka shelong maulai presbytery kabalalong ha ka balang presbyterian maukar ha ki tarik khat aru do khat sau August khat kendai spa san usahab John Keredick Evans uthok ba 4 judon jieseng kabakat kane haka history chong kabalang presbyterian ubabu mondon bare pat usaki yaki jingja bapala haka sora shela presbytery kabalalong haka balang presbyterian later a
Kari Bible kala beteng baro sisnem. Bat kala kenjo syaka kliardo lanika climax. Haka assembly kabalalong, haka balang mairang, haki tarik katsan do kat kendai umach, kat kendai spa andriu. Kani ka assembly kala sanam haka history chong kabalang. Bat ngidang ya tu kana pateng pakit. Syapang ki jingja ba pela ha mairang hadu menta menne. Kari Bible kamshim kutang haka jingshit hem haki jingeseng. Henry kala kentiu ya ka long brio man brio haki em lang salang. Bat kala kta e ka jing em jom ki brio shimet bat ye ki long yeng long sem. Imam Jong Sahib John Roberts ibala saki dalaki jong ki khmat ya kari Bible hari khasi ila thok kum ni haka kot ka jong i kari Bible hari khasi ki jing long bas niu kum ka balap mit ban wo nia ka jing e shon jing bishni bat ki wei kila nang do baraga jaka jong ki wan ki jing long babha kum ka ba it ban le bhai ki wei ka jing ye it ka ba wan ra ya ka jing ye sha ba jing sbun kabam bishni pihun kabam jule sarong yala di bat kabam le meng bat kaba yai sha jam yaki aka baro don na pedeng jong ki ba ong ha ka jing iet u jisu baro menta ngia long kawai ngim penia phera pedeng ki beru spa bat ki baduk ha pedeng ki ba kraw bat ki barit ki don hang ta ki kan thei ki ba di kiat kini kila lek phai shi ki dukan jong ki bat kila the lut ya ka kiat hamadan nang ta kila mare saying bat kila lentau lut ya ki tiar shet kiat baro kat bagi don wat la dai tangkani hi ka kamai kaji bagi don bo nangi le se ngimtip bahaka po jong ri Bible kat kandai span riu kala ja kanem sniu hakikat to kat nigi jaka Henry kemi pat ya ka jing sbun mensim bat ya ka jing ngau lem ka ba mi na kibala yo ya kari Bible usahab ji Angel Jones uthok kumni haka history chong kabalang lakari barok kawai kalamat ya ka jing kemen utrai hala ka mensim habun ki jaka kila shem jinjar nakaliang kamen namar ka nem sniu kawalami namar ka jing kerdu kaba bat ka jing rem doru khau hasyala la syok pria ya ki tiu sok nyamtra baraki wei pat ki benta jogari upat ki khnai ula penjul lori ki lengkha kaba henrei lakumta ki kristan ki lele ban sei yala kekti ban yarap ya ki ba khamshitom menta bangimat ya ka lockdown bat ka jing hiar ka yo ka kot ka dai shisha yangi ban yo e ka mensim ri Bible kat kendai spa riu ban sam lem ya ka bangidon shaki wei pad ki badon kam ka ji tanat jangari Bible kat kendai spa san kat kendai spa nyeu kalong baka peni ya ki so ki ba yai ne scam na lor ka jing roi jaga balang kala yai ne ka jing hem sim kala don ka jing iwe bat kham tam e ka ki im ka sim yalap bat ka sim mission Hapa dengi senam kat kendai spa aduk kat kendai spa shupau kabalang kala kiu kendai hajar kendai spa nyup kendai ngot lani riupu 100% ke jingroi kari Bible kala puru shabaru puru sam jongkari khasi jantia shadu ri lusai yaki bangela tip mentakum ke Mizoram ikong shini bondekar ibalong missionary padeng ki mizo ilayalam khat wengut ki mizo sha mairang hakabakila yo ri Bible but day kini ki balong ki pro chongkari Bible hapadeng jong ki mizo but kani gari Bible kabar hem hadu menta dai namar kani baki mizo kinyo kor kinyo buram bha yaga shnong mairang but yaga balang mairang hadu menta ngin se keren bhai kani hakawi pat kapor kamat kabalai kari Bible ari khasi jantia kat kendai spa san pusan kat kendai spa san pun riu hadien kari Bible kat kendai spa san kat kendai spa nyeu kalawan biang sakawai pat ka jingki mensim tang baka bak hamrit haki snam kat kendai spa san pusan san pun riu bat kabalayai ne hakikat tu kat ni ki jaka hadu kat kendai spa an rupau Kiduna bhagi jingtho
syapang gani gari Bible. Le si namarba kam dalong ka jingki bajur kelengkari, le si ru namarba ki don shibon ki jing haburam. Jom ki nong yo ri Bible hagi snem ki bahadin. Andre mlaban len bagari Bible sanpun riu kalong ka jing tray ba pula ka jong mensim ba khoi kabala peni yakin nong yalap ba kraw bat kabala sandur thamai ya shibon ki balang bat ki shnong ha ka negari ka ba it ka jongi ki nong yalap ki ba khampau ha ka negari Bible kilong itemen basan paila pariat naga balang Presbyterian Jayau bari Reverend Dufresne Galan naga shala Presbytery ha gitu gisnem itemen besan paila pariat idang longtang samla lut henrei layo eka bor ke bapela banialap shibon ki nong sngap keleng kari kasih jantia kilayo jingkendu kiam bat kilenyar bat shibon ki kristan ki bala temen menta kidei ki bala IT yalade haka jingyalap jang samla paila pariat I pastor Dufresne pat ilang ubar reu blay bha ubreu jong ka jing duai kijia tu kana jong I kilong kiba cerong bha don kiba hadu arkentaru henry ki nong sngap ki sngap jar kim sngo betai namar ba iyo ega jing pensle kaba kham kerpang bon ki reu temen ki balayo sngo ki ong ba don nong eto kana kat I pastor Dufresne Galan but iyo eka nam na kisibon ki para pastor kumus im jogino ito kana hapdeng ki kasi iba ipat iba pau kerteng ilong I Reverend Manasan rentat yang iba don karukom sya revival man kapor ba iruai shemensim hagi jieseng nang takidon rukak tu kat ni kikentai samla kibayo bor ban yalap bat ban ruai ki jing ruai revival syapang kini ki jing ruai bat ki sur revival in sakren khamba itemen besan EW Karsano lingba kani ka Bible study haka janmit kat pratarek u August ka revival kalaki salon sar henry lenong hakari khasi jantia kalaki jur khamtam hagi than lengam bat ki than mikir mentangi ongkar bi anglong bat kini kidigi snem haka baka mission hakini ki jaka kala roy step bha bat shibun kilawan ban penia so yala de bat kabalang de hadian ki snem revival baka shela presbytery kala rai ban pelong jieseng duai revival man ka janmit la sngiu blai kiwai ki balang ru keleng kari kila buat ya kani nrei tanga ka sngi nengkong ka banengkong jong benai kamat ka basau bat ka bakhadu ka revival hari kasih jantia arajar hendriu hadien ka revival sanpun riu ngimyo sngo shu syapang ka jingki mensim tat hadu ki snam khat kendai spa kendai po ter hakikat tu kat ni ki jaka kat kum ke jingshem jong I late Reverend K.R. Marbanyang pastoron revival haki por menshua ka jingki kala jia haki jaka bat kini kilong hajirang kendai puar kendai pulai nongsken kendai pusan thalong kendai pupra bat perda arajar lai penshem ya kani ha ka kot ka jing trai ka revival part 2 kat banang jan kalengku shispa snem jong ka revival bakraw ki para banget kila nang jur ka jing trang revival ki balang ki pelong jieseng duai nagabenta ka revival ki bu ega team bat igi subject syapang mensim bakut ki sinot ki pelong ya ki revival conference bat ki rai ban play kelut ya ki yeng mane nagabenta kinu ki bakwa ban late ban duai haka jingsham barit jonga ki pelia jonga revival arjan riu ki bala pluk kum kading haka revival centenary hamairang kila sedang haka senam arajar saw haka balang presbyterian nonglang kabadon haka tukopor haka rangtong presbytery namar deki kun samla jonga balang nonglang ki bala ki nengkong ha pelau yeng mane balang mairang haka tuka janmit sngi sajan arpu artregu April arjan rio kani kalong ru ka jingshem jong Reverend K.R. Marbanyang
ibatip hadu mai syapangka revival arjan rio. Baro kibedo na mairang kisaki baka revival arjan rio kala sedang nadu katai ke janmit. Kat badang ya kijing ruai penremen sim. Hapadeng uslap ba bajur. Kala dia kajing ki revival bakrau. Nengkong ya ki kena bat ki samla. Kila yam, kila linyar, kila duai, kila yasad. Henry kani kala ketaru yang ki rangba. Hiba don hang tu. Kajing ki kabajur. Kabangilamat hagatu ka janmit. Kam simkut hang tu, henry kala bateng haga sengiu try ka babut, bat kala puru syakat tu kat ni ki balang. Ka jingki book jong ka revival keleng kari kasi jentia, kala ja haga youth week, bat haga youth Sunday arajan rio. Baro ngis saki ya kani ka revival. Kani kadang rehem haduk menta hakikat tu kat ni ki balang, hakikat tu kat ni ki jaka. Kiai ki bala ja ka revival. Kajing shaman sim thamai, kajing kelon, kajing eshem, kajing itopau, kajing pok sniu, kajing atok lupa, kajing kelak kabamut nagi pop, kajing IT aladi show Jesus Christ, kajing pelat naga kiat, naki kamjing sniu, baman baro. Kalam ru sya kajing tau thamai, yaki long yeng long sem, bat yaki emlang sa'lang. But pitip na em ki statistics jong ka KGP Assembly, kila kieu kensan ar po hajar praspa sa pulai ngut shisnem. Haba shua kata kajing kieu kalong tang kumba prahajar kenda hajar ngut shisnem. Nadu kajing wan jong ka revival, ki balang, ki seng hapok balang, bat ki bor balang ki bahalor, kila ki im temai, yaka kam yalap. Kat syabangilet hagis nem ki bahadin ngiyo snow syapangi jingseng yalap baki jing pli ye kileng kamishan temai ngisham si bon ki nong yalap ki pastor ki temen besan ki long kime ki samla ki bapla baki yo bor temai nadu baki lamat ya ka revival arajan rio nang takilami ru ki kena baki samla lut ki balayo e ka bor ka bapla ban yalap nigi rensan bat shibon ki berkiyo eka jingkala ki don ni gi to pa ber ki to lupa ki don ka bor banduai bat shibon ki berkiyo kya lingba ka jing sahat ka jing duai ka jongki ki ne ki long ki jing pala ki bangila mat agar revival arjan rio bat kap nung idang terang ban mat sa sin haka ri ka jongi haki balang ki jongi tongin duai para bangay bait bandara kut ka ne ka lockdown nangilayo ban wan biang syaki yeng bani ki jongi ban sedang biang ki jing seng hang tangin yo mat ya ka ding jong men simba khoi ya ka revival hapdeng jongi u blay kur khui ngilang baro naka benta ka buram ka jong blay amen akwa ban pentip hang ni ba ka khadwai treg August Tuesday in shemi Mrs. Radiancy rengai ka Bible study halor ka phang kumno bania selok ya ki bayo revival Bat haka kat praterik u August Tuesday in sa penbut dai temen besan EW Karsano halor kaniga pang ki jingwa revival bat ki sur revival ini duai u blay buk pau jangi babeneng ya ingo eme bamela don rengkat bat ngi ha kane ka jingikai halor ka history jong ka revival kam tam ka balaja ha kani ka ri khasi jantia ka ba e ke jangi to the ko try ken rad human simba ko to nang the namar ngi don kam ya ka jing tray phala ka jung ha pedeng jungi ngi IT alade ya ka balang ka jungi barok ka wai ya ki wai pat ki balang ya ka ri bare ka judgment re ki ti ki don bor ki jong me ai ngi ka jing shaman sim ko batmai ya dai ngi nagani ka jing pang khlam pen khya ko try ngi karpat ya ki to ki balangat agi jing pang jing stom baro pen dap ma me ya ki jing don kam ki jungi ya kini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru haga kerteng ke jong utrai bar unong penem jengi u Jesus Christ amen